Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Shibanta nagajingkran usamla forward man nongram u president ke KSU Southwest Khasi Hills District haka Southrik unaitung arajar arpunrio kesngi keba ka Khasi Students Union Central Executive Council kala hiar sedomyasian banya kendo yaki bahaya ngasam jong immediate spility lingdo langren bam kwai hadwaru blai bat kinong song snong jong keteka jaka uloong badon ki Samla Khasi ki basa shari Nongwei hinrei ki Pyrshah bahaya ke jingtmu klong uranium penban ke Sorkar India hi kam ailat yaki bikin wan syakani ka Jylla. Kanongrem baka KSU ka lech domya siat ha katega sngi ka long ban penitu ya ki nongket kam bathamai syaki bayang hasam jo immediate spility but ban pens kam ya kanongrem ban yang Pyrshah ya kanu kanu gajing temu ban ti yo mar hapo kando kata u uranium na katega jaka kumba keseng kala Pyrshah nadu kisnam ki bala lech keseng kapan pau bakini ki khendiat banai kala don biang ka jingki phalo ka issue ti uranium na domya siat bat ha ka jingi kondo bat menteri rangba ka Jylla ha ka sitarek unaitung arajar arpunrio la banjur halor ka Khang banom ailat ban ti uranium na ka Jylla Meghalaya bat menteri rangba ru ula menjur bat kular banom ailat ban ti uranium henrei kidak kishen baka seng kalapan kilong khongpong kita kidak kishen ki bapen pau kidei kebening kong kejingwan hiar ki he saipan jong ka Jylla sesnong marjan hadom ya siat panthiet ya ki jaka haki dor ki bahe but wei ni kita he saipan udei ru MLA berem jong ka wei ka constituency nari boy district kabaar kalong kejingwan hiar ki brio ki bejudon lang bat ka Sorkar hakini kisngi bat kita yo bala letno bat pen menjur bat pen sungtho bakla ya ki bahayeng immediate spility bandeno ya ki jaka bat ailat banti no yo uranium kabalai kalong kejing syakot hajar ki environmental activist bat kiwe ki nongkersan barat ba jong ka seng hakabaya day bat kani kamat daki brio bakam yaladi baki day na Central Bureau of Investigation CBI bat National Investigation Agency NIA bat ban berngem bat penting yaki bakim day ban tuklar shu hakakam kabaya day bat kejing ti yo uranium kabasaw kalong kejing bam ai visa ka Sorkar India yaki environmental activist badai hi na ka Jylla ban yo rungsha India namar baki Pyrshah ban ti yo uranium bat kira ya kani kamat syaka United Nations UN bat ki we ki rensan ya tai jong ka perthai kabasan kejing wan ka Geology Survey of India GSI ban panjing bet ban sorjamin yaki mar hapo khando henrei ka seng ketip tikena kane ka dei tek kabaya dei bat uranium but kajing tmu jong GSI kala pulom no haka jingalang balakot the Deputy Commissioner Southwest Khasi Hills District haka khat pratere ujliu araja arpunrio haka baka GSI kam Samla banjubab yaki jingkali balabu hakman dakin no yalam ka KSU Southwest Khasi Hills District but ka GSI kahap ban kinran din no kamat kabakam ima kalong ka office memorandum balapan lat da ka Ministry of Forest Environment and Climate Change MOEFCC haka pratere unai lur arja arpusan ka babatay babanti yo uranium omdan kamsho bandan ka public hearing ban yo e ka jingmanjur nagi patba bat ka Sorkar India haka kerteng jong ka national security kala banti yo uranium bat kiwe ki elements ki badan radiation bapendan kam dagi bor sipai haka nu kapor kaseng nadu bami kani ka office memorandum kala tho syaki bor penyat bat ka Sorkar Jylla ban Pyrshah ya kani ka mat henrei ka Sorkar Jylla kam Samla ban le halor kani ka mat bat kisa tang ki jingkular ki bomsong dor ruem ki bala ban kala hakanu kapor kata kanurem bangin ong uranium hoy je kiwe dangla ban ekran Hai badai ka sujak uranium rai nginomla ban ekran nginomla ban priang lanu ru bakin wan ban muslia kin wan ban klong hagari bat kajat berwiji ngarang yo ekran de ekran mene badi ba deni kriem I badai vice president barim jo KSU bat ila yetu yana ba udon wei samlarang ba uba juya don ti ba bakasang hagaban Pyrshah ya kajing ti umarpo kandau uranium harai mentapa haba udon sabar sari Nongwei lada umut balon pai sari lajong la sa Khang lentino bat umla su balon pai kai ka bangi kwa banong ngre por mta kalong ba imat kadai kaplan joka Sorkar India
bahkan Khang ya kita kibreu ki bam dan ke jing tmu bane kon Pyrshah uranium na kam ta kanur kanu ma kadau idan sai wei samla kan thai i ba shajwan shaj ya jamba bar kani kayin kasam ko jumpi nganon kwa bane thu kardang renga tep ba phi gino shong phi tep ki eita ba ngane thu e phi ba kini tayo ki baladap ila syatan na po CBI office ban kali ban penting ban pensmit na ta jung I but don ru ki bro ki pa persang ban kran nga ki on kumno you are on the CBI and NIA rather lani pidon na ta ka jing pet jong kata ka CBI lani ka jing but tedong jong kata ka CBI bat kata ka NIA rega ka banga kwa ban ong menang por pamenta kalong ba ya but tedong ka pamon ya le ka pamon harai phinnom ngin phaiden sekta kisau hanra ngin yabet ngin yang skam konong rem nam ta ban Pyrshah banti umar po kando uranium kwa banong pi le ka bale jagal baja habang yang konong rem nam ta ban Pyrshah umar po kando uranium ngin ya yang skam habde kata ngin kwa iru ban ekran habde kani ka subject kani ka banta bat nam ta kita kinomi khmat ki baong lani natak Sorkar ka baong bala khliap ya kani ka isu uranium kum baong di nalam banne ni ko aban ong ya ka Sorkar ba bala khliap isu uranium sim ka resolution policy state legislature but pha shapo ka PMO lani ka prime minister office ban declare bala khliap no Shah ya ka isu uranium hapo dona ka dong ka thang lem kumta wat Pyrshah mon pembi ni namar ni kum kajat bareu ngin dai shu kajat bareu ko nabi ngila sat pembi ja kisnam ke balai hagi por ba mswa banga sobanong baga kesu sobanong bagi sama kari kajat bareu kin nam sa pembi menta ka ngti na kanta halor kepada bat kani ka isu uranium Habatin pej bahagi kishap ka Shah plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka Shah plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi bana kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka Shah plus F menta ka sngi Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya